hakane ke video ngan aya ki jimentip na ki kam lapna da ka Negrim Shillong NCDC MO HFW Center of Excellence for Climate Change ka khod application ni P ban attend direct ha ka work in interview nam ta ki post jong ki senior consultant ka bade ha ka post jong ka contractual basis bat ka tarik long interview kadai ha ka kanyau 3 Oktober arjar arpusau te parlok ada ko abentip ya ki post detail bekamnya pila on page ya kene ke video hadu banda god te namata kini ki post jong ki senior consultant ki nomba ki post ki belat kron tangkawai bat ha kerta ka filam apply kadai ha kerta ka bakat pra hadu usa posnem karta bat namanta kejinsiu ka ba shilak aka shibenai bat namanta ki keran pule ki shim ki belapendep ya ka graduate ha ka medical dan MBBS dan dental lengba ka master degree ha ka community medicine lane MPH lane public health bat pediru bondon ya ka good communication bat scientific writing skill bat kumjuru pedi bondon sistem lane arsnem ka working experience ha ki state lane national agency bat namanta ka application fees nil omdan bat namanta ka selection process kadai lengba ka interview te kumno filam apply namanta ka Negrim recruitment ajar pusau namanta ki post jong ki senior consultant vacancy te parlok ada pidon kamon bat ka keran pule pila aban sumit ya ka update CV ha ka tarik long interview bat kajaka long interview kadai ha ka department jong ka community medicine new medical college building director block side 4th floor Maudengdiang Negrim Shillong bat ka registration jong ki candidate kadai nadu kandai beje hadu spustang AM bat sipo sausan kadai ka interview bat katari lo interview kadai haka kanyau 3 Oktober arajar arpusau te parlok haka ne ke video tang kini jimentip bat ada pidon kino kipat ki bapimbat saib ha sngau ban komen haka ne ka video kuplesibun